Arngut ki briu ki bala subajur baki don keti hakaban penya yo ya ki kuli dawai drugs la kemno ya ki da ki bor pulet ka bernihat bala pengat ya ki hapok ki kendon ain ki bayadei baki kam khai drugs. Katelong kubor ki pulet kala penpau ki kerteng kitei ki arngut bala tip kumu prangsngi nong shli live south nam kerta nagas nong Saiden berkabina sarkar south sans nam kerta nagas nong khat saumer bernihan. Kathmei kubor ki pulet kelaya thu baki pulet tang marayo jingtip na kilat sentian kila penlong i kajing up shrip hakan riu tarik urisau ar hajar ar poar bar hakajing up shrip kila yo ban bad ya ka wei ka kali bala pendon kam da kite ki briu hakapor kumba khatwei shitang menstem ka badon new number AS01Z pra ar sansan bar habala penlong i kajing kenra na kate ka kali lakurup southly ki senduk rin bala suba bodeu heroin baru badon ni kajing khia ka ba south sun point life way gram bat kumta baro arngut kite ki briu lakem na ka benta kajing token bala register case ru persya yaki bat kumju ru ya kate ka kali bala kurum.